Uba lampang kong lamu badai presiden jongga HYC rewar mu circle ulah thalang tengah ya gibriu ki bajenrat dekat truk kebadan yu registration number ML not san SR iway not R ya kakali kamai ke badai ka Swift kebadan yu registration number ML not san P license pranot kani ke jingjia ke balajia hakamit arpu arterik ulber harum kendiat kalat mau pran. Uba lampang ulah kerensyai leng baka phone call ban pensengau baki pulit kidei ban simkia halor kani. Bat ru ulah pendem jur halor ke jinglek jong kita gibriu ke banyak ya katrok. Bat ki ulah syak kenok ru baki la berngem kelai ya utra jong ka Swift. Bat ulah ong syusyu ru ba ulah yu ban pha da ke jingtho syakibor ki bari kmi halor kani ban bishar bani abha. Te pi kompetip ngadik presiden HWC rewar mo. Te kani ke kam kadi kawe na ke kam kabangan ka pos hinga ngami bisa kan persat na ka bu jing ma ya ka syong suk san yo gibiu ka war akas han ke jong te kumbakalong kumbakajia ka kami cibu lada don kelung kena ka ka banja lada don kipas senja lada don bapang pistum gitrok ke wana ka bu jing ma ya no te ni tena kaleng ka jongi ni keren be ni lembah jong pi lembah ka ni ka phun ko ni ko banong ba upulit ude ban sim serius ya ka ni ka kam nagaling ka jungi kung kasing ilit bu din ru shitanat police station in kali lala kumno ka bidai bakan jingjia kata ka di ka basay na malbaling yu iba ki pulit apan usla ru kim sim katu ka jing persya jungi katu ka jing la jing kim ju sim kia ka ni ka kam te nalor kata ru ngayu i kitu ki briu ki kena ki banalai lengkot igi wan berngem yu to try dai te ka jing ya tip lem bha ka jung ki te kum katu ka jai kentin ban ya berngem nalor bala bakla nalor babanya berngem hana badai kuseng balang tengmut ladang ide kiseng balang long kin le kumno kumut ka ris jengi kum kiseng balang omdei tang ya ka kanuji bat barok ki kan seng balang ki badon hakar riwar barok ka long ris jengi lada ki le kanu ka persya na kamta kalin tiya juki habang yu i kalong ya ka ladang i persya namta ka jing sni ulong kalong ris ka jing im ka jungi pi kum gitu ki jing syak berngem lada ya unong syong snong ya uriu paj ba ki berngem kum tu ki ong hana klem dati benia ki berngem yu hana bakin le ai tengmut lada kim khen be ba de ki sing balang tengmut yang ki sing balang long ide ki kata ka de ka jing keli pi mano kita berngem lu ki pulit in lek budin nak leng jongi ha ki de kisni banwan in lek chatanat yang ba de ben budin tegi bro mano kita berngem ba de ban pensitom lu balai ngi ki sing balang ide ki ban pensai lu nagaling ka jongi ngila pha jing tho show DC SIDC show SP ya ka jing ya kini ki illegal market ya kini ki jing ya kini ki jing don ki masih ki jing ya khai tu ki ka jing ki kam tu kam tim hang ti hapo reward te ngila ayo ka report now SP ru la yo ya DC menta nidang api ka report ni la yo DC be 4 yo ya ka 4 yo pi ya kata ka report ka biang na kini ki pan report biang now SP ban na SD ujung ka sibil te lada kini ya lada halo shu men mit shu ilap ka jia kum tu te lada kim sim kia te ngi ban se ban pha sha home minister sha ba pastum dak song lada kini ki officer kim sim kia in lek no ban budin te ngi lek shwa shpo thanat te nak leng jongi ngi keren shai makane ke jing jia khamtam ka jing berngem ngi ki sing balang omdei tang yang ngi wat ya barok sing balang nak riwar ka bu jing ma kamut lada GIA kamut lada GIA lati ya jadi ki khabit bade ki seng balang lada ki pai baru kim don chu ka jing atip lam ko ba te na kaleng ka jong nginum syong klik ti teng shu pha se phi le lamba jong phi ki lat pathai ko bon la shu kren lamba ka phun je phi ku ble shi bon ya ka bor jong phi te lada imsim lada ngile chwa shi po tanat te lada kini ki officer ki bangil aya lada ya kedor pagdon he district veterinary officer ul ai report tu haba umdon te haba umdon shai ki lek te lada sim kia te kan poi shidu central government du ngila sim kia ngila kan shai angin lek show home minister lada sim kia home minister kan poi wat shidu ka central government te kata hi kuble shibu ni ko jo pi ko boleh pak